Hakaway ke jingja kabala penhe sengeu ha Moldova uwe urang ba o bala sha tep im hadu sau sngi genthe ulayo laj im lengba ka jing lap den jong ki pulit. Keyboard pulit kila penlong ya ka jing tokit halor ka jing yap jong ka wei ka kenthai ka bah nyau pho sau snem karta ha ka ba ya ka met jong ka la lap den na po ka ying sa jong ka hi da ki ba ha yeng ha den ba kila yo sneu penban ya ka sur yam bat pan jing yaram na ka jaka ba marjan. Hadin kitei kilati ha katei ka jaka batlalap ya ka jaka rung ka balalam syapo krum yeng ha ka balatep im ya urang ba anriu pau asnem da uwe ukhna. Ka video ka bapen i ya ka jinglek pelaj im da kipulit layo i ya uni ubreu balayo bansei im na katei ka jaka. Kilat pathai kubor ka thain kiyathu ba kane ka jingja kalaja ha ka khat lai tarik menta ubnai. Uni ubreu balayo ban pelaj im uladon hapreng ka jingtip breu bat don ru ya kadak mensau na ki benta jong ka rendang. Hadin kipulit kilakem no ya uni ukhna khat prasnem kerta napo ka yingsa jong u hayustia ha ka thain syatei sepngi ka Moldova ha ka bayadei bat kane ka jingja ong ka khubor. Haba penlong ya ka jing tokit uni ukhna ula ai da ka jubab ka ba artaten ha ka ba kipulit kila penlong ya ka jing khenra hapo ka yingsa jong u manlap ya ki sakhi satar. Utei urang ba handreu po asnem kerta ulaya thu ha kipulit ba ulaya dikyat bat utei ukhna hadin ba kalami ke jing ya nea. Hadin uni ukhna ula thombor yo uda katari bat khang dam yo u shakrum jong ka yeng da ka batep no ya ka jing khang rong da ka khendau. Kipulit kingej ru ba uni ukhna udei ubadon kti ha ka ba penyap ya katei ka longkemi katei ha katei ka mit ka sngi ublei lane ha ka step sngi ningkong jong katei katayo balala. Ya uni ukhna layalam no da kipulit na ka benta ban beteng syu ya ka jing tokit halor ka ni ka kam penyam bat ka jing thmo penyam bat ula ru ban sya rai set patok si jing im ladalap ba udon kti ha kate ka kam pentrim. Kat baya utei urang ba balayo ban pelaj im la penkit no syapo ka hospital na ka benta ban ai ka jing sumar.